U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la sam smartphone sha ki nongtrei ASHA ne ki Anganwadi worker ha ka jingïalang kaba long ha Saint George Higher Secondary School ha Samanda, East Garo Hills. Ha kane ka program kaba long mynta ka sngi, 7 tarik u Jymmang 2025, la don lang u Myntri ka tnat Social Welfare Bah Paul Lyngdoh, u Myntri PHE u Marcuise N Marak bad kiwei. Ka jingmut jong kane ka jingsam smartphone ka long ban pynbha ïa ka rukom treikam ki ASHA. Ka Ministry of Women and Child Development ka la mang 6 klur tyngka ban thied na ka bynta 6162 tylli ki smartphone ïa ki ASHA. Ha kane ka smartphone la thep ïa ka Poshan App ban pynlah ïa ki nongtrei ASHA ban buh record ïa ki jingtip bad kane kan pynbha ban smart shuh shuh ïa ka rukom treikam jong ki. Ki ASHA kin leit ban lum jingtip tista ïa ki khunlung ba dang kha haduh 6 snem, khamtam ban thew ïa ki jingkhia bad ki jingjrong jong ki ha kaba kin thep pat ha ka jinglum jingtip ha ka Poshan Tracker. Samanda mobile phones. Kham ba mobile phone ko na ri ko tang chengem. Ba mang ni tang ka ko o tisa. Screen on sana. Ya. Ya building ko ibo. Sabaran sen sikin maya ni building ada. Pynrang ïa ansini Tura ni secretariat. Tura secretariat ïa. Design ba chotcho, tender ba ko aha. Haida ïa antisan chini ki sepo, ïa ni tender ko ba chna, award ka imung ka brang ko bok kan chna ba chna ken. Ba chna da ha, lakh crore, ko lakh chi crore, so pini plan ko pa ïa chi. Ba jin sa lo plan ka aha, ma ko chan chi jo. Crore ko lakh chi de chu jawa, ïa ha plan ko ba ko, ta ma ke pa ïa ma, tau ïa sa sa so ko ma crore ni project sa. Ini meni ko chka ma chota, in the sense planning ko, tendering ko. Wani se pamo jatra un kinge, wade ansini convention center, Tura ni kata convention center, waba crore so ko wani project. Ïa ni kam de already, kam ra ko ni ha. Next slide.